Ningkonge ngipin pau ke jing sengongu yu blei ban yo ini kalat ban ya don lang ne yeng ba gentang ke jong blei ban syakri yu blei o nyidap ta ke jing sengau kia men siem mar ki babon ki parbange jong ke balang kim sim yo kalat ban wan syaki yeng ke ba gentang ke jong blei lei kum ke balang ngipin pau pat ke jing sengongu yu blei ba uple ne kalat banginang ban penankam ya ka science bat ke technology kablong sibenta banyalap ya gospel ke jong try bat nong penim jongi Jesus Christ bat kham tam ban syakri lang yo blei kaktien ke jong blei ga ong naba kumta habangi pedang ya hima ke bomla penki tungin yo ke jing sngongu tak bangin ai ke jing syakri ka ba pensgo bahayo blei da ka ba buram bat da ke jing tieng buram kinong simta ke jing seng gilong banyalam ya kaya jingskri jungi yoblei Reverend Shanlang Wardri nonglam surjurwai teman san ID nong se nong plena kektien ke jonglei Master HL nongrang inongkren Reverend GR Maublei kin yo ek special number ni Master Kitborani bat ki parlok jing pentep bat penwai nginya petengi ke jing syakri jungi yoblei da bangine snok tilang da ke jing ruai ban riu phlai na betmai bat riu khandai na gabarem Riu pulai na thamai ban riu khandai na kabarim ajing ie kat ki duriau ajing isn ei balash lei bau yap us im ga jing im yap yangi ban pin im ei bala ban klet ye gane sngap klem yaro ei bala kum ya kane kin mau jiunom kat ba boning kadang sa ni simata lang jing ruai ka jing ruai ban riu pulai na thamai riu khandai na kabarim pat ban san ai dong se ni lam yangi ya ka sor jing ruai Ki duriau ajing is nei balash nei ba uyam usim gajing im yap yangi ban pen im balaban klet ya kanis ngap klem ya ro banda ya kanikin mau jiunam kat kadang sa kalba biki poliu ki jing jel liu ki hotel bat kinan bajogi ilayom galat banshlei kibor bajing ublei angi menta kiyashem bajing sukiyai donru ya kaper taikabarem nan yai ujisu kendran lakawai yang rudora banyale ya meka pertai lane du jog
ru gam lam you rom ba ka ker deng jong me kan pen pet ya ki nong shun gat ba me Ajan balang jong mekan snow Hasyaban yo ban pendem hagi jing duai ngan puli katu katni naga ketien ke jong blei now Jeremiah karp ka lenong ka arp khandai ka du khot khatwei du khatlai Hebrew saw ka lenong ka du khot ka ba khan riu banu Isaiah ka lenong ka ba saw pho ka du khot ka ba lai pho ba lai phuwei ki ketien ki ba ong kum ni naba ngatip ye ki jingmut ki ba nga perkhat syapang jong phi ong utrai ki jingmut ke jing suk ken ti om ki jong ke jing sniu ban ai ke jing kerman ye phi ha ka por bakut jong phi te phen khot karpat yanga bat phen yo lech ban duai hanga ngaru ngan sya skor ye phi bat phen wat yanga bat phen syam yanga haba phen wat yanga daga do nuot baro wat ki samla ken sngoul white bat ken sngoul thai bat ki rang samla ken kelon khoi handai kita ki baap khmi yau trai kin pen thmai bor kin her sejrong de ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin sngoul thai kin yai bat kin sngoul white namar kata ti tungin yawan hajan daga jing slur haga khet ke jing ai bangin yo priang ke jing isnei bat bangin yo syam ke jing ai ya ka ban yarap yangi haga por badon kam ngila yo sngo ya ka jing puli na tien ke jong blei ngin ya pendam hagi jing duai ngia ingu ya me ablei namar ke jing i ba ke jing ker khu ke jong me ya ka mem jue no ablei ya ka jim ke jongi hagi sngi bat ki por baro ki bala leit no bangila ban long kumni kum bangilong menta deilam bagi jingker khu ki jong me ablei me wan lam yangi haga ni ka por haga ni ka program ka bakerpang ling baga good news channel naga benta ban pelong ya ka ni ka online service haga bei dei ya ka ban pen sngow ya ka khubor ka tien ka jong me syakitu baro ki bala ban yo i bat ban yo sngow ling bagi social media namar kata ablei ngi duai me mamelong rengkat lambat ngi habingi don haga ni ka por haga ni ka jaka kentang khendiat naga benta kani ka program ka bakerpang yarap mami ablei melong rengkat menialam ling bad ka bor ka jong mensi mujong me kat bangidang don haga ni ka por ka benta haga ying ba kentang ka jong me kin mau ablei yalau jong syakri ujong me uban sayo ya ka ban sam ka khubor ka tin ka jong me i pastor jar mau blei ya rap me i ablei baki eke baro ka ben pen sngo khmat jongi lembaga ni ka por bat naga benta gitu baro ki ban sayo i ya ka ni ka khubor bat sya skor yo sngo ru ya ka kan long ka jingker khu naga benta jongi babun hoi ablei ni tips cam ban mi i na laga jong khat ki jing snei ka jong me bangi im ha ki ni ki sngi bat ki por ki ba ablei ha ga ba ka perthei baro ka wei kamat ya ka ni ki jing pang khlam ka ba shir khei ha ka ba shibun ki man sim ki ba kordor ki la dei ban du no ya laga jong ka jing im bat da ki million ki briu ha ka ni ka perthei ablei ki mat ya ka ni ka jing pang lingba ka jing ya khun ba ka jing le ka jong ki ban yo e ka jing pen khia hoi ablei ngi tips cam bagi ni ke boro ke nom ja limda me tip ablei
ban ngi skam ba me yo i me tip nak la jong ka khat ke jing snei ka jong me ban namar kata ablei kum ba me ong ba i we nyu khli no mahap no na ka khli ka jong i khlam ka jing tip ka jong me ban ngi skam ablei ba kini ki barok ki baja ka perthei ki long la ba ka jing tip ka jong me namar kata trangi duai me malong rengkat ya ka ba men yalam me ablei men long me ablei nong pen khia bat melong ringkat menis nei ling bai ke buan apa jangan ke perthei bagian light ablei naga ke jingpang ke syirkhei dak men kerku men plim mi ke lat ke lenti ling ba kin start ke doktor ki nas bakum do ablei ke la ban ai ke jingeda ke kerpang naga benta ke jingpang khlam ke syirkhei bat ngai skam ablei ling ba ke jingis nei le ba ke jingalam le ba ke jingker ku ke jong me ki sien ka singi ablei ngin la ban light ni ki barok ki jing e ki ba ma ki bangi ngi mat ka jing im ka jongi ken mau kerpang ablei la ka jong ka balang ka jong me ye gerem pe yang kristan barok wat abingela du no ban syakri me hagani ka jaga ka kentang ka jong me hagani ki kendiat benai ablei kum bajulong handai ngi ngai skam ablei bagi jing syakri ka jong ye me hagi do nuat ki mensim ka jongi lani gerem pe yang kristan ka jongi ablei kan yai ne kan yai sa wat langim yo ek ban kiu syaka yeng ka kentang ka jong me hagi singi sondi ngai ja balai men ker khu ya ka wei pa ka wei gerem pe yeng kristan ya la ka jong ka balang ka jong me ha barok ka wei kari khasi bat jantia bar ka perthei hi barok ka wei bat bengin phai ka khmat sheme baga ta ka long baga jingduai ta ka jinget hakmat jong me bangin job ya ki ni ki jing e ha ka jing im ka jongi ya rap ablei men ker khu yang gilang barok ki badon nak ni ka por bang ni ka khleb mat bat kham tam e ya kitu barok ki ba ken mau ya me ki ba mat ki jing e ki jim ke jongki ker khu bat ken mau kerpang naga benta jongki sngau ablei ya ki jing duai ki jing kerpat syakri berit ya kini barok ni dam ni pan ha ka kerteng utrai bat unong penim jengi Jesus Christ menta pahala kerta amen to hagni ka por ngin se sha skor ya ka khubor na ka tien ke jong blei nei wei nei pastor jongi Reverend GR Maublei kum ga jing pini thulang ya pilang baro ki ba pej ya ni ga channel pas ngap ya ni ga khubor ni ba ka tien ga jong blei pat ga khmi ya ni ga good news i pastor GR Maublei de wei ni ki pastor rangba jong ga KJP assembly i long secretary jong ga PCI i long moderator jong ga synod pat menta idon ha ka pendem yong district ni sngongu ublei Balam pakai jing syakri ke jong i. Lapan mi ru ki khat art li ki kot. Kabalong sibenta banyalap i ka tien ke jong oblei. Sibun ki kam ki ba crowd ki ba oblei. Ulapnan kam i pastor ma oblei. Ban stray ke kam ke jong oblei. Ban sami ke tien ke jong oblei. Hakani ko por ke khot lang pi baro ki parbangai. Bat kum juru ki kuon kristan baro. Ban chashkor ke kubo na ke tien ke jong oblei. Ning ba i pastor ma oblei. Hakani ko por ngai IT i pastor ban simek benta ke jong i ka jing ai khublei yo chairman ki prabangai bat ki lok ka be e ka khubor nak khti dublei ha kani kapor kalong na ke kitab unong itu lupa u Isaya kabasau pau kalunong kedekat lai pau bat lai fuai kitien ki baang wat ki samla ken ngau luat bat ken ngau thai bat ki rang samla ken kelon khai Henry kita ki baap khmi yau trai ken pen thamai bor ken her chajrong dak tap nang kum ki pukni ken bare bat kin am ngau thai ken yai bat kin am ngau luai kaktin Isaya kamut utrai ulang unang penem jonga udai unang yathu lupa ubada tho hakisan phulai
telikisnem hapdeng kisim sangut kisim jongkari juda nadu kasnem enyuspa live kondai hadu nrispa prapon reu shwaban kha yau Jesus Christ ladangi puli yagedukhat saupul nong khat ar hadu live way lakadau bat ong bat no te pin ya pensriem bat ublei ki Israel namar ulalong na bom jukot syabom ku jukot uba ya thu ya ka ketang jong u how Moses uang ngalong ba ngalong Exodus landong dekat ke bakat sao kumjuru uang ngalong mangawal pa bat u omeka ubadon barbaro hak kitab jing penpau kalno de kabadong kong gadokat kabasau bat kabapra deina u la pelong yiki baro kibadon ha gesad beneng bat ha kamera mau bat baro kibadon haki ublei ulatau yau brio hagadur ka jong uhi hagadur ublei ken ulatau yaki senrang bat kan thai lang dakim puli Genesis kabnung kong bat kadokhat kabar penyau namar kata Isaya uang bat nuti pin ya pensriem bat ublei ki Israel ladang ipule dekat kabakat pra uba ai la dur yangi ban mane yo kapap hau Adam bat ka em kala pelong ba namar baro kila lepop bat kila du lenu ai ya ka buram ka jong ublei ladang ipule ki room lain nong dekat arpulai Henry wa Abraham ulalong pa jeng ka jengek balapun em yiki kon Israel bat ban poi sakari kanan hakitu kipor meswa bat ublei ulang bat ngan penlong name yaka jat ben reu ka bakrau bat ngan kerku yame bat ngan pen krau yaka keteng jong me meru menlong ka jingkerku ladang ipule Genesis kat al non dekat ka baar kane kade kat long ki khon ka jingek jang ki jiu hendai bat kelahiar pateng hadu menta hau Jesus Christ unang pelong jaka balang kestan hakan ke pertai kikubor nagadukat laipau bat laipuai kilong kumni kabar nungkang wat kisamla kin sngew lowat bat kin sngew thak bat wat kirangba samla kin kelon khot balai kajia kumta kikun Jacob kila long ki Israel ha kapor bakidan harijep ngipule Genesis laipod ar dekat kaba arpupra anda poi biang sakachnong hakari kanan kaladon ka jingye pher jingbat bat lami ke Israel basyatei balakhat ke Samaria kitab Sim
kabaar kalnong kabakat nyo bat kari Israel syapang syati bagi kat Juda kitab seim kabaar kalnong kabakat pra bat kat kandai kim ya dei kursyu namar layapia art liki ma yaki namar katam ka khandai nong Samaria ka ang hau Jisu kumno mame ujiu mepan bandi nangaham kabalong ka nong Samaria Yanis sal nong dekat kaba khandai kajudan kajingyet let tmam hapdeng jongki batkis em jongki kewat nong yarap naki wei pat kiri kiklet banwat jak khamat ka jong ublei jak bor ka jong ublei kum tahdin kahima Babylon kalasanchar batla ring marau yiki Juda ha Babylon nong ruai sam ukun ut kumne harut kiwa Babylon hang ta ngila syong bat ngila yam habangi ken mau yakasayan haki ding jaman rei jongki ngilas din yalaki doitaram ngin pule kasam cispa lai pun nyo dekat ke benkong hadu kebaar habakum tam kumno kisamla bat ki rang samla kin sngau ban yale persyaru amla syu namar ba kila lehi ban pat atli kihima kajeng sngau wat sngau tat bat kajeng kelon no khat kalaban khia kata yakisamla u Isaya ong yakni kajat menriu kabakrau ki Israel ki khun u Jacob Henry kita kilapen kiba am khme yau trai ken pan thamai bor ublei usong thu ba kimrau Israel Babylon kikwa ban lo yole phai biang chalaka jongkari kanan lajang ulapan mi yaus em Persia ban job tmam yaka Babylon bat yakari kanan ban usim Cyrus ulasan syar bat lailat yaki Israel bakin laitay biang yaka kenro ha Jerusalem lamru bantay yaka temple ha kabakasayan kadon hangta kari kabalakular daw blay kasyang ha kisamla ba kin am sngaw lawat lamne sngaw thaj lamne ban kalon no khat kamta ka baar kita kibab khmi yaw trai ken pan thamai bor kihima Israel kila dan kahima Juda bat kahima Samaria kila kelat no yaublay bat kila mat yakitmam kila sya ring mrau syakari nong wei bat yailong kun swet lenter mentam hakari kasi kumbakalong yakari India
bat yaka pertai bargawai ngilamat yaka tmam khamtam yaka ri ret bat gum kari kasi bat kari karu katma jung klam jung knyang coronavirus lani COVID-19 kelajia mentang ka klam bambet banya kelalang ni banya imlang salang prabriu kelajia banya daya kini bat yakibaying hasdam keimlang salang dak bersumar yaladi bat kemju daladi Henry kibab kami yau try ken pentemai bor gajing kali kalong lada ngilak let ne em yau blay kom kari bargawai kejubab kalong kitu kinong mekhalaya kam tam ki kasi ki bas ngutu ya kada kektin ke kubur kasi mentang lani kitu ki baladu no yiki kam kejam jongki ha ke company ke baper lani ki samlam ki badang puli ni ki badang don hak training babon jat hatu ngem skau luwat mo habalaja kabakum kani bat kaba galong kajing seng mana bleiru om yalat banle lani pan pendap ngisngau kumno ki parabangai namargani ka klam ka bombet banye imlang salang kalapoi kumne gaipat kalong don ki balapang COVID-19 kila ban klat no nakade kepsai ken le chanu kini gekana bakit temen kim long banya ya yang shu hakim lang salang mentam kin ngau kumno na kene ka klam penjajangai iwai na iwai pat kacing kali kalong hatu ublay ulaklat no mo yang hi us isaya utok kumni to pertam wei ulang ngan perta ayu habo briu ulang kumuplang ladangi pule isaya saupau gedekat kaba nriu hadu kaba prang nama katam bat note pin ya penserim bat uble ki Israel ni pule gedekat kaba khat prang gikam joi kalong tu pulang kadonut kabotamai habo jonga ablay bato pen tamai yakaban sim jongam nakamat jomai bat wat sim no yauman sim bakot nangam ang unong ruwai sam kasam kapsan puway gadukat kaba sipo bat kadway ladangi kwa kumta u Isaya u anuksa kumni banher shadrang dak tab nang kum kipukni wang usem pukni udan kini kijinglang gawe gelang u herstet bat u kam hajrong tam naga sayat meneng baula benher
ulang kum balai nesau miles where shipper minute ulaban hashtag kum tam kam step yaki kulai thma ong u Jeremiah sound nong de khat kabakat lai kabar golong u Muslim hakertam namar anda ulas outlot ulat teman kisner jongu usyang jekilum syasye tengriat jongki mau rang song banum poi kibriu nalane kebarat angtam tangki prapukni kipoi ban aibam yau andalalop kisner rem ukan tarlut jakitu kisner rem nang tawap keni lanu banmi sner lung biang yau bat anda la biang kisner la her biang kum bau la her menswa kata ke jinglang jong upukeni kabalai kelang upukeni uyo ijengai bham lemru bat ke jing smam ye kedo met jap ban yo bam jaladi bat ban ya lam lem ye ki we ban bam ya ki tu ki met jap kabasa kulang utaus kum hasil tengriat haki bau ramsong bat haba penher yalai kun pukni lojong utapen piar yak tapnang nangta uyalami kun banher bagi nam hapot ben bat bagi kun ru kila banher kumne wisaya wang bagi ta kibab kemi yau prai kena her chadrong dak tamnang kum ki pukni ken mare bat kinam sngau thait ken ya bat kinam sngau luat gajinget ke stan jongi kenang krau kum ke jat benriu bakrau ke bajit ni lasa marway lesi kidan ke sa quarantine center mentam kiba lesi kila like em bad uni uknyang ula balawan bad bangila shem namar bangitip yau blay ngidawai yau blay bad ulay rap yangi kumbakalong mentam ki parlok bait bak ki parabangit outra Yesu hakene kapor ngakwa banjalab jingbot kandiat chapang kane jingjia udan ubreu ubalayo irengai yaladim badu yat lang haris yap arngot ki breu nang tayo banan arut ki breu bat ki jin jat jongki haus yap teng paru uyoi ba dan tang ubay ubreu ha utau siap ubau yat umdei arngot nang ta hadin utau ubreu ulak kelikum ne wang balai ke jakum ni teng arut kibri kiat rengkat teng yo wein uta ubaya lang uang kum ni habat pikat pikia ngiyaya lang arut anda bipang ngarai japi hakilang hokti jungam Day jakat katau
Gidin jat pioi bang ayat yang lang ngadon tang marway teng pioi bang raya pi hakilong hoksi jonga bad utawang kumtam udai try jongi u Jesus Christ hakijing pang COVID-19 mentam dan ki parabangai kiba u Jesus Christ olara hakilang hakti jangu bad mentang ngidang yaem mangiru kilap kibala temen udang ramau bad dengan ayem mentang parlok bait bad ki parabangit ya ngin bare ya nginam sngau tat bad ya nginam long kibala white akajing yam jongi bad nakamenta kani ublay unjarap yang ibaro nakamenta keburam jongu amen Ngidap da kajing sngungu ko bakraw yu blay bangyo ka kubor nagagtien ka jong blay na may pastor ka kubor ka baday por bapit kan mau ingi kum gibangeng banginum sngutlot nginum so swai apa ding gidi kajing ka bangimat rai kum gibakimi lenti utrai in betmai bor del de ha kajing ha kajing long mensim kajing ida bangin yaine pada kisngi ka betap da kajing bat kajing ele mentangin yo snopat seka kubor nagagtien ka jong blay limba kajing ruai kaban ari ki samla ki jungi ki samla jong ka balang ka jungi katan bai masta kit borani bat ki parlok tene ko por ka kerpadi ini shimya ka benda ka jungi Try mapyanya ngala lepo percaya me pelayanga naga umti ahor kapo mentoy ayu yang apertai lada memshan ngoba ablay berthai gam laban ai ka jing so ba shisha jing ngoba jongka ki long tang jing thala atrai tu map yanga oh atrai tu map yanga ngalayat mo ngaklet yame đang đón dình map ni em ya ngalayat mon ngaklet yame ngadon dình map ni em ya men tôi ayu yang apertai lada memshan ngoba ablay bertai
thầy cam la ban ai cả chính số ba chi cha chính số ba trong cả kỳ long tăng chính tha la atrai tu map ya nga o atrai tu map ya nga trai ngap jing yam jong nga ha me nga u nga linh a nga pisa nga pa do nu chỉ cần tin cả là bên ban nhớ ngơ cô khu làm map kỳ bóp trong mê quan trái thầy cam la ban ai cả chính số ba chi cha chính số ba trong cả kỳ long tăng chính tha la atrai tu map ya nga o atrai tu map ya nga Play kot khu nam ta borong jungu amen Tongi snong mo yoblei bang yo ban snow yaga kubo na ka tien ga jong blei na bagi khon samla gi jungi ki ba pen snow ba gi jing ruai blei ga kui khon samla gi jungi ki dang la ban pen kam ya ka sap ka ba blei la ai ban sam ya ka kubo na ka tien ga jong blei ling ba gi jing ruai blei ga kui ya baro gi benta bangi la pendap ha de ka por ya gi jing shakli gi jungi yo blei ban ngai skam ka long gi jing mentoi yang igum ki khon jong ka balang ki ba pet ya ka ne ka channel jong ka sinat bat gum juru iki parlok ki be iet ki jongi ki bron napok ka jala mi khalaya bat chabar jong karu ki bala bat smuthu ya ki jing shakri jongi hakni ki por nakalem jongi kum ka balang i ai ka jing kerku gerdo bo blain ku kui pi baro penang yo ka met ka bakoi ka bakia walang im pala bani syamlang ka yeng ka bagentang ka jong blei re ki jing krisyan ka jongi kum ka balang iki khon jong ka balang yigi doktor yigi nurse bat ba mi sikmat ban trei hitom nakam taban jada yang ni ka klam ingis kambo blend on kat ingis kambo blay ai di ka klam kwa ingi kum ki khon jong ka balang ban sandur thmai bangin long ki ba start bat kham tam ban tunju i ka jinget ka jingi kum ki khon ki jong blay langila an em man shenia how blay hex ni ki port badap ti ki jinge ka tin ka jong blay ka bai pastor i pet kan mau ka long kita gi bab khmi utrai kin pen thmai bor kum ki pukni ngi kum ki khon jong blay ap teng ki jinge tungin pentamai borel de kum ki pukni ki ba ap ke jingkerman na ublei bat ya ke jingerap na ublei blain ku ya baro ki benta ngila pendep ni kapor ngin ya penwai no ini ke jing shekri jong ublei ngai ku blei kerpang ru ya baro ki simenta bat ya baro ki bepet yang ni ka channel ini penwai lang ini ke jing shekri jong ublei da ngini yang lang ban ga kerpat i teman san SD mar banyang in pelai yang i da ke jingker ku bat penwai ini penwai try pelai de ke jingkar khu ki babhamat ki bakan sai e ling ba kan ke jing ya shakri lang ke jongi ya me bat ha panwai no to da ai ba ke jing ai e ke jong tra jing jus kras ke jing ba ke jong blai pa blai khun lam bat ye slok ba thiang jing pan ngan jam sum khoi to long lam ring khat bat la ke jong ga balang hang ne ring kat ye ka ri khasi ke ba e ke jongi ring kat ye ka parthei baro ko we Nadu mentabat saduk ki bam jukur. Amen.